Ingi aingu ubelai namar kane ko por ko bala penyo ingi kum balang ya kane ko jing syukri langba ke YouTube channel apreng kane ke pandemik ya ka bala pelong ya ke sorkar ban pelong ya ke lockdown ke banang ya peteng hadu mentah aingu ubelai apreng kijing sir apreng kijing shifting le yo pade ne galat ha ne ko por la jandap siteng sngi man manelang yu blai ha ne kasngi ne kasngi galong kasngi ka ba kerpang jong ka KJP assembly ya kaba lapan bait bakan long kata ke jing rekhi nagamta ki hospital ki jongi pedeng sombhai phi baro ki para bengai bai kat ki bala ban ya pet mane mane lang yu try lang ba jong kene ke YouTube channel haka jing rekhe ya kene kasngi hospital Sunday jong ga balang ai kublei kita men pesan pastor bad epi baro kilong kmi kilong pai khun samla bad ki heb barit jong ga balang haka kerteng ga bathiang tam me utrai jongi uji sukris te hagane kapor in sedang no ia kejing syukri lang kejing ubelai tu ini dua wah jeng babneng ai ngui me mar kene kapor mena don ran kalem ban ngi mela ban pelong i kene kejing syukri kasngi ka pakrapang jong ka KJP assembly bangi kum ki balang baro ka badon po ki syatri jong ka ngin kan mau don buram ye kene kasngi hospital Sunday Duai jing don rekat ke jome bat ngi ku trai kam tambau syukri jome ban ai ke jing selok hakane ke por namai gini baro ngapan hakerteng trai unong pen im jing Jesus Christ amen jing ruai ke pengen ruai hakane ke por ke long ke jing ruai ke basan spa san pusau ke khot ke benengkong hadu ke basau nang ta Swaban keren ruain ke jing ruai san spa khat nriu lai li de kot ke benengkong mat ondala dep man keren in ruai se ki bentai badang sa salai terlipat ki basyadin to benta in sedang no da ke bayar ruai na ke jing ruai ke basan spa san pusau de kot ke benengkong hadu ke basau lembat ke khoros unong penkia makrau lesiam ujisu ubas ngaulem tin pentingan Ukren yunong pang to sengap kasur ujisu mensim balawat jing hun kan syem hakerteng i ujisu jing dom baka ulo perben kin pralut har ujisu sur pethiang jing ruai ngel kerteng kor tam haperthei jing ruai bang bompat jus ngeu jisu bai jisu kajing ruai ke pesan spa san pusau Unong ben kia bakra la shem uji su ubasyalem tin ben ngen ren yu nang pang dos ga kasur uji su sur batya jing wan angel kerteng kor dam ha pertei jing wan bam bam jus
baro ma lut par dus ngatin spun Giêsu chính đum baka kan her nai dar hen chon ha bu ram chon sur ba tiang chính vai angel ker ten cor tam ha per ten chính vai bang bam ban chus nhau Giêsu ba Giêsu chính bang men sim chính bang bam bang kiến chém chính con Giêsu chính chi tâm per te harukam kiến her haker ten Giêsu sur ba tiang chính vai angel ker ten cor tam ha per te chính vai bang bam ban chus nhau Giêsu ba Giêsu men sim ba van chính hút can châm ha cơ thành yêu Giêsu chính đum ba ca un o bar ben kin ra par Giêsu sur ba tiang chính vai angel ker ten cor tam ha per ten chính vai bang bam ban chus nhau Giêsu ba Giêsu tu wan ko lòng trong sa hằng ni ya ro ker ten Giêsu ca chính cấp ít quạt nhiều tha latus nga bạc quan lối xa sur ba tiang chính vai angel ker ten cor tam ha per ten chính vai bang bam ban chus nhau Giêsu ba Giêsu hòn đang in quay hợp đen là quay in yo iya Giêsu sao đông ca khen ya ro ngin say ca ker thành yêu Giêsu sur ba tiang chính vai angel ker ten cor tam ha per ten chính vai bang bam ban chus nhau Giêsu ba Giêsu Tung ini pulih nak tin jong boleh. Anda ulai yeng no na kata kesinekok ulai rung sepok kayeng usimon. Ti kekisyo kabajur kalangat hakasengken kuri musimon. Bat kila kerpat yu na kamata jongka. Ti haba ulai yeng na jan jongka. Ulas neng ya kata kakisyo ti kala no eka
bat kumne ro kala yeng bat kala syakri u te haba la sep kasingi baro kat kiba don kiba pang da ki bon jat ki jing pang kila walam ki hau te ulabo yala kikti halor uwei po wei naki bat ula penkia yeki lanong kapasan kat khot ka lai po wei lai po ar te ujisu udaya tho ula ong haki kiba khia kim don ka miu nong penkia hanrei kiba pangkeng ngam siam lawan ban khot ya kiba hok hanrei ya kiba pop sya ka jingkala ka bomut tuang ini lai lang sublai ka jing duai ukpa jong iba beneng ya ingui me nama ramelodon rengkal lemban ngi ngilala banyo e gene ka lat hagane ko por lajan siteng sngi ya ka ban rekhe ban pondon burami me bad kumjoro ban ya sa me ka kti nung ba im ga jome haga jinge dai bad kene ka sngi ka pekerpang ya ka ba lebo da ka KJP assembly ban kan mau buram ya ka jing ai sngoba jong kabalang kemino Wales yagi arteli ki hospital ki badon hapo gari kasi jantia ke jongi ki balong kum kita ki jing ai ki ba ubi jong kabalang kemi atrai langba ke khet ke jing isnei ke jome duai me mandon ka lemban ngi hagane ko por badon ka lemban ngi kum kabalang sinot pik assembly kum ju banginala banang ya se perang ban pej ban kemi ban penyai ya gane ke jing syukri nakipor syakipor kat ba medang ibit ban pensa e kabalang ke jome hasla jong gane ke kendeu singau jing duai ke jongi akerte ong Jesus Christ utrai ngi pan ngi dam ngi baro amen tumen tapat ngin penkentang ye ke jing aingu ye ki bagi para bengai ki wan bu hagi donation box hagi jing seng duai ukpa jongi ba beneng sasi sen pat ngi wan khmat jome ban pen kentang ye ki jing aingu ye ki ba ki khun ki bela pa ki jome ki le no na ko por se jing aingu jong ka balang ya ki bangi kum ka balang ngi persyang ban penyat ya ki kam ki projek ki beper ki jongka atrai duai me musuhaban kerku ya ki kti baro ki bale no segene ke jing aingu ko ai ki jing koi ki jing khia ai ki jing man bha ki jing man met ha ki jing im ki jongki kerku ki long ying ki long sem ki jongki baro bat scam ki jing ai jongki ya rabi ki ko try bi nang la ya ka banang ai shu khambha sha ka kam ka jongme try bi ba bi isnai to don reng kalem kurku yiki dari ki long ki jing ai ki bari ro bakin long kita ki ba kraw bat ki ba don bor ya ka ban pentelun ya ka selentem ki jing syukri me ban pentelun ki kam jong ka balang hagisi bar ki por ki ban sawan ngeu ko try ya ki jing duai ki jongi ha kane kapor namai kine baro ngi pad ba ngingu ngi dem ha ka kerte utrai jongi u Jesus Christ amen to mentapat ngin yo jika jirwai special number na Mrs. Balasuk Wajri nga aingu yo blay nagabenta kani ka por hakaba lingba ka program committee jong ka balang kila ibet ban ai benta lam yang ha kani ka por ha kani ka jing syakri ya ka kerteng ka jong try lingba ki jing ruai hoot ngan ya thu iphi ki para banget ki parlok ru ki baya pet lingba kani ka YouTube mga don hi tai jing smus ir namalas bon snam ngam jurwai show handai I
Temen basani ongenga kadehi bat kibala rangba ro kidehi banya shimbenta haba uble u la ai ka sap banruai. Te da ka bakok ngu ya ka jing penya jo ka balang ha ka ne ka por ngan ngakwa banginya letlang ban syakri ya utrai lengba ini jing ruai ibaleng kot ka ka jing ruai jong ka jing mani bat ka jing syakri ya utrai. Ka jing ruai ka bala ong da ka jing ai ngiyo ban wandung. Tang da jing ai ngiyo rong, da jing ai ngiyo yen, da jing per shang ubril hi, day tang das nam kuan lang ra, haja ka ken tang me khot bangin wan haja ka ken tang me khot da jing ai ni wan da jing ai ni wan trai da men nhau ki jing reng kang nong in yen da jing ai ngi la yo sai has nam kon lang bro trai da men nhau ki jing reng kang nong in yen da jing ai ngi la yo sai has nam kon lang bro tang da jing ai ngi yo rong da jing ai ngi yo yen da jing per shang ubril hi day tang das nam kuan lang bro haja ka ken tang me khot bangin wan haja ka ken tang me ai khot da jing ai ni wan da jing ai ni wan trai da men nhau ki jing reng kang nong in yen
kebentau kaburo mo blay. Amen. Mentangin ya insdang siya ka jingseng siya ka bat kren ya ka tin ka jong blay bat iswa kata jong ini ruai sa ka we ka jing ruai ka ba sanspa khat nriu jing ruai ba as sanspa khat nriu ka ba ong tang lai li khot jing im jonga trai tu sim rap pan yai kalanti kim kisngi jonga baro par nam ga jong me kin penyar Ching im chang a try to shim Rabban ya kalenti kim Kisi chang a baropar Nam ka chang mekin ben yar Kiti chang try to shim ban tray kam ka ching pen im ko cha cha aru ko try ban ya ben mat me lem wa ka ching sa wa jong ngashim bangan yaro la usim shen terjang ado bendam katin jang mengan yalam mentangin yai no siaga benta ka bedai bat kene ka hospital Sunday. Ka hospital Sunday kadai ka way nagisngi bakrapang jong ka KJP Assembly ka balas dang tang nadu kasnem araja kat para kata kalong hadin jong ka jingaseng Assembly ka balalong ha ka balang Presbyterian ha seorang kam araja hat nyew hadin bun senem jong ka jing syukri jong ka nega artali ka hospital jong ka balang Presbyterian hari kasih jantia ka KJP Assembly kala sngauday bat kala ibit bandonno ka sngi kerpang na ka benta jong kine ki hospital kumta layakut ban bu ya ka tayo ka balai jong ubanai jun man usnem ban rakhe yaka da baro ki balang hapo ka KJP Assembly kijing temu jong kanek hospital Sunday hoi ngim semlayo ya kita ki guidelines ki babiang nrelas ngutu khendiat khonsoi bagi don ki daw kiba don kam ba ngin yele na kata kadaw ilabu ika banlong gajing rakhe ya kini ke hospital Sunday kat bala ban sengutu katu kane ki jing temu ki badon ha kane ka jing rakhe ke hospital Sunday kalong ka banengkong ban kan mau buram ya ka jing ai sengobha dane ka jing ai ka ba iubi jong ka balang kemi na Wales ya ka balang khun hang ne hari kasi jantia nagi artli ki hospital ki ba yeng menta haslong bat hajuai ka ba ar ka long ban kan mau buram
ya kajing syukri jong ki medical missionary nari Wales ki doktor bat ki nurse ki belawan ban seng ya gine ki hospital ha gane ka ri khasi jaintia jongi kabalai ban kan mau buram ya baro gitu ki bale don kiti ha ka bayate ya gine ki hospital kata nado kiseng balang bapher nado nari Wales nado na Germany bat kumjur na gebor sorkar ke sorkar pareng hakitu kipor wat ke sorkar India ro hadin kabalan no seneng sia ka bante ya gini hospital kumjuro igi riu simet ki parabenge ki bale no seneng na ka banta bante ya gini ki hospital ki jongi skawai ban kan mau buram ya ga jing syukri ki nong trei ki bala leino na gane ka perthai bat gitu ki badang im ki bom sem lala syuk ban trei hagane ka hospital oj nak menta khamtam gitu ki badang don haga jing syukri hado gine kisngi ki ba menta bat ka ba hado kalong ba kan don ka jing duai ka ba peteng ka ba yai ne nak menta ka jing yai bet jong gine ki arteli ki hospital bat nak menta ki nong trei jong ki lembat ke ying kesem ki jongki patsa kawai ladang ngam bakala banong mangidei ban yai no seniang sigine ki hospital nang ba ke jing syukri jongki kan long ka bakhlain bat kin long ro ke be dai dur kat kum ke jing yai ke por hagini ki juk kisngi ki ba manta ha ka ba ya ki babon ki hospital lanang pentemai la penwandur temai ya kitiar kitar bat ya kilat kilenti baro kini ki hospital jongi ki kumbang laong ki don arteli kawai hang ne hasilong hajayau ya ka bala khot kerteng ke Dr. H. Gordon Robert Hospital menta lapang kala kerteng igana kapor siya kapor mat menta kabane kalong kane ka kerteng ban pensa kan mau buram yau Dr. H. Gordon Robert ubala trei jubor met bat bensim nak menta kane ka hospital bat ka ba arpat kadai ka Dr. Norman Tonel Hospital kane ka don hang thi hajuai ha utau lom teriksir ubadon marsiliang bat ulom ha ka ba ka yeng ka Thomas Jones College menta na sedang bantay ya kane ka Dr. H. Gordon Robert Hospital nado ka snem siya khnaspa khatfra balapli ya ka pan ay ka jing syukri nado ka arpo arterik jong ubanay leber march sejar kandas pa arpo ar hagata por kajing syukri kalong ka badang rit ka badon tang kumasaw pa ujing TIA bat ya ka hospital hajuai das dang bantay ya ka snem sejar kandas pa saw po fra ka bamud hadin jong kajing lailoj jong kari India balapli ya ka ban ay ka jing syukri supaya ba hagasan terik jong uluber ma sejar khandais pa san pholai haswa jong gini ki arteli ki hospital kala don ro gawai ka dispensary kabarit hajwai ha ka compound ying mani ka balang juai ka ba menta ya ka balate dau way u Dr. Missionary u bakerteng u Dr. Hughes Arthur Hughes kat pras pa pra pupra pat ya gane dispensary la penjot do jumai ba gri kasi kat kandais
kat peras pak kandai pau nyau. Hadin kata lawan doi patu missionary Dr. Edward Williams. Da kajing ira pisah ke sorkar bantai pat ia kata kajing penjot jong jumai. Da tahu ke wei pat kajing jing sekri palala ban pelong ika haduk sau pau teli kajing tia. Bat pada sedang ban ai kajing sekri sya kinong song senong jonggeri jain tia. Naduk kesnem kat kendai spa kat sau haduk kesnem siejar kendai spa san paulai. Hoj haswa jonggeniru ki missionary Dr. Gebana Wales ke lewan pat kata kadai ke jing sekri jong u Dr. Griffith kaba ulas dang ya ke dispensary hangte hamau pelang pat ia kabalak kenria no sesora merela penjot no eka hus do jumai ba geri kasi kat peras pak kenai punyau. Hadin kata la kenria jaka pat eka balabu eka halai lengkot haka baka don ke PAC menta. Kata kajing sekri kalane bonsnem hado banadep bantei ya ke hospital hajayau. Kubamla ban kir hakabai day bagajing rekhi yakane ki hospital sonde mla ban kir klem de yathu yakine ki baro balong kum history wala kala ban long kaba ban petai ipi ki prabangai ban sengap iki baro artali kini ki hospital kabadon ha silong jayau bat hajuai unong tei bokong san jongki udai hi u Dr. H. Gordon Roberts. Pat kidon laingut ki kontraktor kasi hakata kapor ki balong kakti kamon kakti kadiang ju uban pentelun ya kakam bantei ki hospital. Wei na ki teu badrik ubala trei ya kate ki hospital kabahajuai. Ya kan ke hospital ke badon hajuai la nang penkre nang pendep ya gelenti kisengking kai jingking ke badon hathem da wei u doktor ubala syong thai jong ke sorkar fareng hakatu kopor tau deu doktor domi weleng do une ula chna ula thau ya kata gelenti ai bad ia ke jingking sya ke jaka bantei ke hospital. Te une u Dr. H. Gordon Roberts de u batrei sitom sibun nakabanta jonggine ki artali ki hospital. Pat hadin maulat pendep ia ke hospital hajayau. Ula trei hang tu med bat mensim ula trei omsu tangkumu doktor henre ula trei ru kum u pastor ban ai ke jing sekri bekerja mensim jong ke beriu hang tu tat hadu banda yo ye ke jing sekri jong wei na ki pastor trairi lead reverend E.M. Sulai. Te kumban penkenmau pakata ke hospital kaba nengkong hajayau kadon tang kumba sau peu jing thia hakapor jong u Dr. H. Gordon Roberts hadin ke jing late no ke jing kut jong ke jing sekri jong Dr. H. Gordon Roberts lawan dawai padu Dr. Hughes Neu Dr. Hughes ulang penha ulang penhe ya ke hospital ke badon hajayau
Bat kala nang wandur, mala nang biang, kijing don kam jongka. Pai susu hadin jong Dr. Hughes lawan andala simti dagi Dr. Trairi, kum Dr. Isengkon, Dr. Pila Mare, bat Dr. SM bat kiway. Kilang pentelun ni ke kami ke ban panbahaya ke nega hospital, tukum tangi yo ya ke nega hospital, bagayeng hang teh hajayau. Kadel ba ka mati jong gini ki syakri ke jong belai nado ki missionary doctor no reveals bat kini ki doktor terairi jongi ki bel IT la ga jong ke jingim ban syakri ya ubelai lengba kini ke hospital. Bat kepisah ya kabala yo anak kumta bantay kani kalong kumta nado kabalang na Wales nado kibalang kiba napo Germany nagkran soccer beper kajing no senyang jang upay ba la pelong ya kete ke hospital kabahe pat kaba kraw kumba kalong menta. Kandiat sepang gikam gijong kene ke hospital. Kabadon hang ne hasilong. Kene ke hospital kalau sedang kumangalaong na do kat. Kenai spaar puar. Kalau sedang saya kaway kakam kata kalau ke nursing school ha usnem kat kenai spaar hosau. Kalau slim ha kapor. Pat katei kabadon hajuai pat kalau sedang ia ke nursing school hakas nem sijar nais pa sao punyau kabalong kesnem lai luit ke India. Tegine ke hospital kumta pila ban sngotho bagi don ar benta ke jing syukri kawai ban syukri ya ki bapang ke basitom ki ba wanchim jing sumar hakine ki artali hospital. Mla banyau kerteng lut namar ba kapok kan simi kapor. Nado ka ba penkha khlung, nado ka ba puj breu, nado ka ba ais nam, ye ki breu. Bat kiwei ki jat jing syukri. Ladon ki general wards, ladon ki private wards, na ka benta kata ka jing syukri. Te kini kirang syakri haduk mentah menne ya kajaj benriu ke jongi. Hoj kumangalaong babara artali kini ke hostel ki ay ya kajing syakri ke parat ba ya kajaj benriu ke jongi. Nado basdang kumai subkan mau kat ba kene ri kasi jantia kampat don blot bang. Hang ne hari kasi la ne hari jantia. Kini ke artali hospital kila don ke blot bang. Panyarap ya ke badon kam senam. Tegine ki hospital ki don hado menta ya gine ki urban ya gine ki rural health center. Hagi por pemiswa ki bon teli. Ki don santeli nriu teli. Yak nak menta gawe hospital nrei menta. Kila nang duna nama ki jingmi ki PSC bet ki sub center jong kesoka. Ka Dr. H. Kodon Rabat Hostal Kadon Lai Teli ki Rural Health Center kawai mau pelang kawai light mau siang bat kawai kadon thang sening ha ka bagi ai jing hikai ya ki nos ki jongki ya kane ki jing tre ya pedeng ginong kendong bat katei ka bahajuai pat ka hostel kadon kawai ka Rural Health Center ka badon hang te sampung hado menta ka ba ai training ya ki nos jongki ya ki kam nong kendong. Tekum bakalong menta hadu menta menne. Iyo i kajing syukri namar bakalan kapor kalalong kabajrong. Hadu kata-kata pa kini ke hospital kilayai ro sibon kijing Ya menta kajing syukri kibakambon bat kambon jaj ngan lanong. Bat ke bakambha ke don hangne hasilong. Dr. H. Kodon Rabat Hospital ban ya
Kateg Hospital Hajuai. Namar balay, Kateg Hospital Hajuai kalapuluding April kat arhajar iway. Kabala penjot marsiteng ya ke hospital. Bat lasdang bante thamai ka hado menta umpat la ban pendeblut ya ke jingtei bat ya ke infrastruktur ke jongka. Hanrei ke jing syukri kayat wat la kalong kabak hamrit ru hado menta. Kane kadai ke jing syukri ya ke bagi ne ki hospital ki syukri. Prabengai ki lok ki jor ki bobon nakeleng kari ki wan kham tam hang ne Dr. S. Gordon Hospital. Ki don ki bapang ki jing pang kanser ki yo jing sumar hang te. Ki yo ki badon ki jing pang king kle psychiatry gila banyak jing sumar hang te ki badon jing pang diabetes bat giwe gila banyak jing sumar hang te. Nalor ki ba laju don mensyua. Te kane kalong tang ka jing tip yi phi ki para bangai be yi. Man ngangai babon na pedeng jong phi ke ying ke sem jong phi ki bala yo ye ke jing syukri leng ba jong ke wei ne ki hospital. Te nalor kane ke jing syukri ya ki bapang ki ba sitom. Kine ke hospital ki don ru ki pastor. Ki ba syukri ha ke jing long mensim. Ban pensyat bor ya ki nong tre. Ban yarap ya ki nong pang. Da ki jing duai ki jongki. Bat hado menta ki don wei u pastor haman kawe ke hospital. Pastor ki bat tre slem hagene ke hospital ubanongkong dei ulit Reverend E.M. Sulai kumangala ong mane ubat tre la kumba arpo nyaw sinami Dr. H. Gordon Robert Hospital. Pat arngut ki doktor arngut ki pastor mambolanong Reverend D. Loriansis pat Reverend P. Kain kinero ki ay ka jing syukri ka baslem ya ka hospital Hajuai. Ka jing syukri jong ki kalalong sisya kaba ay mensim ya ki babon ki briu ki bapang ke pisitom bat iginong tre ha katu kapor. Kajing ay lenti jong kenegi hospital. Kajing ay lenti kalalong ka bajrong sisya. Tada kena do basdang iki. Dengan simang ni Dr. H. Gordon Robert Hospital kaladon menta kendai po kendai senem. Bat kan sayo ban reke Centenary Jubilee how much arhajar arpoar hagane ka senem ka banwan. Ladon ka apil ka bapak siya ki balang. Pan ay ka jing harap ka jing donation na kamantapan pun urlong iya gane ka jing reke iya ka jing dap cispa senem jong gane ka hospital. Kadba ka hospital Hajuai. Kabadai ka hospital thamai ka belas sedang na do kat kendai spa san pau nyeu menta kaladap hau neu benai march nreu po prasnem jong ga jing syukri jong ka nursing school Dr. S. Gordon Robert Hospital na do ka snem sijar kat kendai spa arusau kelabun ka snem ga jing syukri kumjuro Hajuai ka belas sedang kat kendai spa sau punyeu labun kisnem jong ga jing syukri palat ya ga nyeu pau fra pau snem. Mat kini ki school kidang ne kidang sa hado menta mene. Te kumta pedeng ke jingyai lenti ke bajrong jong kene ke hospital. Kila yai lenti kila ya kirai kirai dam. Kila yai lengbai ke jing tenjo. Ki bakrau ha ke jing im ke jongka jongki. Kila yai lengbaro ke jing kemen. Kila yai rembaro ke jing yoro jong upai ba.
Hao kila yo ro ya gajing syak keno. Nau pat ba. Ha kipor. Hanreng aingu yu belai. Bada gajing alam ke pastat ke jong u kini ki hospital jongi. Kidang yeng rasong hado manta meneh. Man penpau ya ke burom jong belai. Bat ban kenmau I ya ke balang kemi jongi nari Wales. Ini ke hospital ki ai ke jingsekri ya ki bobon ki priu. Hagi por ke ba mensua wat ki priu ke ba nasyabar jong ke state. Wat na Gujarat ki wan ban syak Sumar hang ni. Napo Assam, napo Bangladesh ki wan ban syak Sumar hang ni. Ha Jayau. Dari kejinyat ki sengi ki por nang bun ki hospital. Hapo kejing penyat jong ke sokar India. Ini kala nang telot bor. Kejing Sumar ya ki papang ki pasitom. Kumbang alaong ya ki babun ki beriu. Ngakwa ban penpau hang ni kendet. Siapang kejing Sumar kaba kerpang. Ya kaba gini ke hospital ki ai. Ya kaba klem desiu ya kedor. Kejing Sumar ya ki pastor. Badi ke bayi ngasem jong ki kalong kejing Sumar. Kabom siam la kaindor. Kejing Sumar kumjuro kejing Sumar ya ki nong trei kejong ke hospital. Badi ke bayi sasem jong ki baro. Kanero kadai kejing Sumar kabom siam la kaindor setia. Tahaba kum tangis nutu. Pakine ki hospital ki kia kejingkit. Ki haban siu ya ke bai hospital ke bai dawai ke bai desin jong kini ki arkan hun. Nalor kata ngisiam ru badon bun ki nong pang ki batia pang hagine ke hospital. Namar kejing duk kejing kerdu hakapor ba ki mi hospital. Kimla setia ban siu ya ki bai Sumar jong ki hospital. Pat kumtala dak hinlang I kini kejing Sumar ya ki ba kini ki hospital ki Sumar. Kemenengkong ke baar bat ke balai. Kalakta ya kejing yo ya kejing yai baik jong kini ki hospital. Kumba sup kan mau ngadon gerikot na kumtau sunem araja pra kaba peni kumne. Ha Dr. Kodon Robert Hospital kejing Sumar ya kita gilai kenhun kalau poi sa kekatsan lak lai peu hajar nyau spa lai peu nyau. Bad ha Dr. Dr. N. Donnell Hospital nyau lak pra peu nriu hajar pra tangka. Umtangi yo hakanya barit jonga bakane kalong kejingkit ke bakia. Na kamanta jong kini ki hospital. Bat lada kalong kabala ngi kum ke balang ini ya pej ngin ya review ban perkat thamai nam da gini ke baro kumno ban pensting ya ga jingkit ke bakhia jong kini ki hospital ki jongi sakawai pat kinong trei jong kini ke hospital ngitip ba kejing siu ya gini ki hospital ya gini ki nong trei hospital jongi kilong ke barit. Imla ban siu sibon ya ki kumba siu ki nong trei hagi storkar la ne hagi private hospital. La siu ya ki haga dor ke barit. Bat kejing sekri bat kadai kalong kumju. Tekane ke polisi kaya kabala pentre kam kapentelot ya kilong ying kilong sem jong gitu kinong tre ki badon hang tu hakajur kimla ban Christian bahai lagi jong ki khun ki ti ban lait pule kham se jingai le ki kerdan ki behe nane ki bakham rem sha ki we pat ki banta jong keri India de na kamanta ban kampan bahai gini imat la idon kam ban le na kamanta kane kamanta ru
nak menta ke jing syakri jongki nang ba ka dam kta than ye ke jing kasem ke jongki kawai pat ka hospital lane ki hospital ki jing ki ba ki kendo ngan kedeu hong ne khendiat artali ki mat ki ba ki kendo ki ne hospital kawai kalong namar ke jing duna jong kene ke jing siwi ki mla ban krisyane ke jing kasem ki no ki kam jongki bat traino da kawai pat ke kam nang bakin la ban krisyane ke jing kasem ki jongki sa kawai pat kalong ngidang duna ki tiar kitar hakane ke hospital ke jongi lade nujor bat kine ke hospital private ki badon hasor selong tiena kadakadau ye genero lada kalong kabalang kan pej ban penbeng ye kine ki jeng don kam kat kum ke juk ke bamenta kawai ke benta ke mga kwa ban bu nak menta ki nong tre jong kene kine ki hospital baru arteli kane la le se ban long kabakila le lane kala ban long kabakimpat le ho ya ka jing syukri ya kane ka kam missionary medical missionaries ki badon ki baro ki nong tre ki batre hakane ka hospital kine ka hospital ide ban snuthu baki tre ka kam kum ki medical missionary halaka jongkari bat ki syukri utrai lang ba jong ka jing syukri jong ki ya ki para priu kinong tre kabha bakin don ka khti nu blai ha ka sentur ka jong ki man ka sngi ha bagi kren bat kinong pang kidai ban longro ki basmat ban duai nak matai yaladi bat nak menta kinong pang ki jong ki ban ai jing kermen ya kita ke bapang ki basitom kidai malong ki bajemnot ki bathiang ka khtin ki bakadur pu samrhi bat ke jingkemen ha khamat jong ki ha ba ki ai ke jing syakri ya ki bapang ke basitom ki bakan mau barabor bagi dai ki medical missionary bat bau trai jisuhi ubalong uta unong pengkhia ubakrau ulong u kapten jongki kidairo bandon gajing snow sngany halade baga balang kadon naden jongki ban yarap ban krisyane ki hakipor jong gajing ke jongki pat nakamata jongi kum gi balang baro hapo jong ke KJP assembly ngasingaw don kam banbu lai teli gi mat ki bale se gela balong ka jingarap yakine ki hospital gi don kam ban kan mau borbor bangi don ka medical mission halaga jongkari langba jong gine ki hospital ngimdai ban klet iki laju ong bakine ki hospital gidei kita ki project ki bakamai hi ki bakrisyan hi dalade yalade kata kadai ke jing ong nrei ngimdei ban klet pat ban krisyan iki nang bakin long ki baphu ki baping nang mai long ki baklan ki badon buram ki bala ban ai ke jing syakri kum ba ai lang ki wei ki hospital ngidei banyai kan mau berbor banduai nakabanta jongki om tang bangin duai sisen sisnem hagane ke hospital sunde nrai ngin yai duai habangin duai nakabanta kini ki mission evangelism jong kabalang ngini bu lang ye ke jing duai nakabanta kinero nama kinero kadai hi ka mission medical mission kejongi bat kaba khado kalong pangi deban kan mau ban yai no sniang ru syaki man kapor man kasnem man pendap ya kejing duna kijongki baro kini gelong katu kane kijing keren na kapenta jong kene ke hospital
bat haga ba pengkut ngan pule katu gane gid khot nagaktin ke jong blai haki sao tuli ke banta ke banangkong ar Timothy le nong ke ar ke khot ke banangkong bat ke balai ke ong kumne mame namar kata ko khon jonga to pan khlan yele de haga jingai ai ke bahau Kris Jesu khot ke balai mame namar kata to sya sitom bat nga kom usipai babha u Jesu Kris Marcos khat nriu phra khat phra ba ong kumne Jesu la ong ye kisnran yu kinbo ya kikti ha ki bapang bat kita kin khia Matius arpusan khot lai phon riu ong kumne wi bala ong do Jesu balang khuite phila pen kup jan yanga ngalapang te phila wan sumar yanga Matius arpusan la nong khot basau phau Jesu ong kumne ya kiru khoi hakaba phila le yaka hawai ubaritam nakine ki parajonga phila le kain hanga ulai un kurku yagane ko khubor un kurku yangi baro langkum kabalang pat paro kibangai hapo ka KJP assembly belai nang pata kaburam jo amen Tamanta ngin penwai no yagajing syukri yang belai nakabay na ruway, nagajing ruway, kabasan spa kanriw, kadukot, nakaba la, nakabasaw, hado kabahanriw. Spa kajonga try to sim, do no jonga kam sengukhim. Jing nang jonga pendon kam, ban penkentiu la kanam. Jing e jonga try to sim, mela e naman barim. Sim yenga a try babha. Banya im yeme akwa. Spaka jonga try to shim donu jonga kam syaw kim jing nang jonga pen don kam ban pen ken Kajang try to shim do pendo kajing long rim akato mujong ngashong ken kajang me ai kan long jing ijong try to shim me la igna men barim shim ya nga try mamha ban ya im ya me akwa Doy ne wai no Aingo me a ublay mukpai jeng ibu peneng, me la pen la ingi, ban pelong ye kene, kajing esang, ban kenmau buram, ya kene kesengi ke bakerpang, ke hospital Sunday, ban kenmau ye kene ke arteli ke hospital ya ke ba, kabalang kemi nari Wales la ai hengi, hakit terpeng jengi, ban pej ban kemi ban Kristyan. Ban penbha, ban pen internet, ban ai ke jing sekri, ya khon jome, ke badon hagine ke jaka rilom kasih jantia jongi. Tu isnei ko try be ban kerku, ya gine ke hospital ke jongi. Bagila banang ya baik seperang ko try. Pedang ke perthai ke bae, pedang ke perthai ke basitam, pedang ke jing duk. Pedang ke jing kerdo, bagian la ya ke badang ya seperang ban syukri ime, mau
yaga hospital managing committee. Ay kasi buon kajing start kabut kabor na me. Mawi ginong tray baro. Nado medical superintendent, administrator, doctor ginos. Bar kiwe ginong tray hagelabel ki prepare. Tuis na ibandon rin kalembat ki. Buo ki atray bi iya kamansim. Jong kajing ay tilut hame. Pansyakri me. Kum kita ki missionary. Kiba iya me. Iba ay tiyela kajong kajing im. Hado kapakut. Kerkui kajing kesem kajong ki. Kerkui ki koni ki kajong ki. Bakin syait kin klain kin bit kin biang. Yarap roi ginong pang baro kiba don po kajing sumar jong kinegi artalik hospital. Wala pedeng kajing telot kajing duna atray. Tuis na iban penbit penbiang mame. Pagita baro kibalayo jing sumar na kinegi hospital kin koit kin kia. Kiba menta, kiba la syai, kiba la sisngi kumju. Bakin yo ya kajing pengkia na kakti balai ke jome. Kini yo ru ke jing long mensim ke batamai. Kita kibam itu yemeru. Bakin itu yeme lang ba kajing tray jong kene ginong tray ke jong yepo ke hostal. Bakila malong kum gimen nasionari. Ban penuan ye ki weipat ki mensim. Syaki hima ke jome. Bakin itu ya kajing penim ke jome ko tray. Mame melawan jaga nega pertaiban pengkia ya kita pang melawan ya kapan pelai lo ya kita kibasa aset bandi. Ada kumjor makam ta melawan ban pelai naga jing te jing kum. Kebor jong jing dom baru syaitan. Banwan ra ya kata jing pelai baga jing lai lo ke pasisya. Kumaga tin go jame gong lada kono briu upelai lo jipi. Pio ya kata jing lai lo ke pasisya. Ya rabingi kum ki balang paro apo jong ke KJP Assembly. Bengila pan don kemensim jong kajing sirhem. Ban Christian ya gine ki hospital ke jongi. Bad gine ginong tray jongi. Nagapor siya kapor kleman thai ko try. Hado kata kasngi kajing wan no ke jong me. Dos niya ko try bi ya kajing duwai ke jongi hakane kapor. Ya gine ngi pan ngem hakar tong try jongi uji Yesus. Amen. Bad hakabawai no tu ai kajing ai try jongi uji Yesus. Kajing I ba pala ko bamayan na bom juku du blay bukpa. Lema kajing slok ba tiang tamu mensi mukhoy. Ay begini lai hawo blay song sa arang ka lemangi kung ka balang hang ni. Hari kasi jan tia baro ko way. Para keleng sa talak ka perthero. Nado mentasado ki bom jukut. Amen.